Klam tu khynroo wa da tai bi elaka yong i da sñiaw hi wa da klam u. Chaphang itu i khang i seng bhalang. Ka ju du mynsiem i wa da pai i. Ka ju du don do di. Ni bha i khi. Du pai ei. Khun ni cha o bi pau cha tai cha pau ri yong i. At u i te i seng bhalang. I wa pra Pnar. I wa pra ri. Ya khi te ei ki. Da no ya bor ri. Haduh i secretary yong i elaka. Haduh i chairman yong i elaka. Khun ni haduh u Doloi. Khun ni wi ni lam ye i. Ami te i khon di yong ki. Hatu ha hima. I ya ri ki im ni. Ki sñiaw. Da dap da biang ni. Da pyndap da chri simen ni ki. Da hoi ba i tyngyap i. Da hoi ba pynsah thngan ni i. Nga da yong yong nga. Kyrpad i seng. Bi chim khia ya ni kam. Bi pyndap pyndem ni. I ta a chri. Pynkhang i la pyn. Bi la la tor i la jubor ya ni sorkar MDA. Ba la por ha ni por. Ki u beng beri ai. Nga hi jingsñiaw yong nga smen sñiaw nga da sa biar da sa thana. Hari da jong na la ma te poi ei. Kyrpad la ya baroh phi em bi seng bi em ti lang phi bi ha da pa. Dang ini te ni ba khadiak u Blai kyrkhu ba dira ba i em lang ha jingim yong i em i nang cha de. Ha do ha sorkar ha do i te nong i lam elaka ha do i te nong i lam shnong. To u Blai kyrkhu i dini skmat yo luti e u i ya jubab. Abe i, kaba i bat abe i thrang i ha jingim ba yong i am i khon yong i elaka nongkhleh. Tang te u Blai, ne bynta burom yong u.